Hagerdangpa berukun bermensim bakui. Kodrai jisu ngis ngungu yame ngiro yame nama kajingdon jame hapadeng jongi. Hagane ka por jonga jingisynei-blei. Ngivan shame taka bakar padrit. Bamen kurku kardo ya bar kikun jame kamda me ngi wanbu hakama jame ya gajila jongi. Kadba upai jame udang jit ya ginomik mat nagabinda sansnem nangne shakamat. Kodrai kurku kardo ya bar kinomik mat kebensa shajit mindagasngi ta upai jame. Kurku kardo ya kibaro pinsle ya kibaro. Isne ya gajila jongi. Banginduk shong suk shong sain daga bor jame daga jingi jame. Kurku kardoro ko jisu ya bar kikun ki badon hapateng jing air pat jing ting. Pergi jingang nur babun cai, ai kenang ia jing lai lui tak jingisynei jame. Iwan bu hakama jame kotrai ya baru kita ki hinring mut ki himen ki para jangi ki bela sha ya namar ke jimen sao kali. Ia iti au tau father but like good sister, but gumjur inangi kai bad unangi akali bala dukut min siam namar ke jing accident. Kotrai isnei ya ki min siam jangi. Pinyo haki aga jingja tai dam jukat men siam habane. But kenya ki happening kiri koi jame da ka ba map igi pop jangi. Kargo trai ya baro ki bapang ki bashitam apeng jangi. Kumjuru nagabinda ki kinna baro ki badang pen khare nagabinda ki exam metric but class 12. Karku but pen slay ki. Ai kinangi yo jingha aga jingar ku ka jame. Jisu be it ngiwana iti hame ya kini ki jingar phat kabangi duai ya kini ki jing duai. Jingisynei-blei kopa jongim ubah beneng kalong baku dekat teng jome kanwan ke hima jome kalong komon jome ha kindau kumbah beneng toa yangi minta ke jimbam jongi kabahala gasngi badamap yangi yagireng kang jongi kumbangi rungi map yaga beles new yangi badwa delam yangi shaga jimpan shoy hendrai tapelait yangi naga basuniyo kublai ko maria kabadap daga jinga utrai don batpa lakar kuya panap tengkinde balakar kuya usok pojom pau jisu ko maria bakui komi jom play tuai naga binda jungi ginom pop minda daga por ka jingi ap jungi amen ngangit ha ublay upa badon bor baro unang tau kabeneng bad ka kindau bad ha jisu kris ukun ba marway jungu utrai jungi ya ubala pu na mensim bakui ya ubala kha na ka maria te suti bala shale bein hapo upon dios pilatus la sanarpna yavu ulaya lathap yavu ulahya shakibaya hagasngi ka balai ulami pat na gibaya ulakiye shabene ushang shakamon ublay uppa padan bor barro nangda unwan pat pan bishar yekibayim batkibaya ngangit ho mensim bakui haga balang Catholic bakui, haga jinga selo kiri koi, haga jimap igi pop, haga jimmi pat kado, haga jingim bam jikut, amen. Kopa bam jikut, ngatarwa hame ya kamet bagasnam, kamen sim jingisynei-blei, kun bayide jamme, utrai ken raj jangi Jesu Christ, ban pendiang nagabinda ki pop jangi, bajanga perthei baro kawai, Namarga jingsha shitam bakodi sa jangum. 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 Kopa bam jikut
Natarwa hame ya kamet bagasna kamen sim Jingisynei-blei kun bayide jamme utrai kendran jangi Jesus Christ ban pen biang nagavinda ki pop jangi pa jaga perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai Natarwa hame ya kamet pakasna kamen sim Jingisynei-blei kun bayide jamme utrai kendran jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinta ki pop jangi pa jaga perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai to isne yani bat ya ka perthei baro kawai Natarwa hame ya kamet pakasna kamen sim Jingisynei-blei kun bayide jamme utrai kendran jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba jaga perthei baro kawai Namarga Jingisynei-blei bakodi sa jangu Bapangi bashitam Namarga Jingisynei-blei bakodi sa jangu to isne yani bat ya ki bapangi bashitam Namarga Jingisynei-blei bakodi sa jangu to isne yani bat ya ka perthei bashitam Namarga Jingisynei-blei bakodi sa jangu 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 Kopa bam jikut Natarwa hame ya kamet bagasna kamen sim Jingisynei-blei kun bayide jamme utrai kendran jangi Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba jaga perthei baro kawai to isne yani bat ya ki papangi bashitam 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 to isne yani bat ya ki papangi bashitam
to isne yangi badia ki bapangi bashitam to isne yangi badia ki bapangi bashitam to isne yangi badia ki bapangi bashitam to isne yangi badia ki bapangi bashitam kuai ko blai badan bo ko blai ba im junam to isne yangi badia ka prthe baro ko wai ko blai ba khui ko blai badan bo ko blai ba im junam to isne yangi badia ka prthe baro ko wai ko blai ba khui ko blai badan bo ko blai ba im junam to isne yangi badia ka prthe baro ko wai kalituni jang ka Jingisynei-blei ka jubab jumbi to isne yangi badia ka prthe baro ko wai ko Jingisynei-blei ka bakar soi naga shadai mukpa bam chikut to isne yangi badia ka prthe baro ko wai ka jubab jumbi ngero ya ka jingkrao jamme ko Jingisynei-blei ka buram bakrao tam ngero ya ka jingkrao jamme ka jubab jumbi na shania hame ko Jingisynei-blei ka jimaya bamla shempang ko Jingisynei-blei ka umpoli bakar soi na ka jimaya janga trinity bakui ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shempang daki briu ne daki angel ko Jingisynei-blei ba mi ka jingim bat ka jingkemen ko Jingisynei-blei ka ba kamko banya ka bening ko Jingisynei-blei ka tolong ki kampala bat ki jimpala barra ko Jingisynei-blei ka ba kintup ya ka prthe baro ka wai ko Jingisynei-blei ba wan kia sha ka prthe ha ka dur ka tin balawan longdo ko Jingisynei-blei ba mi na ka dingmong ka donu du jisu ko Jingisynei-blei ba don hapo ka donu du jisu badap Jingisynei kamdam iya kinompo ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakui ko Jingisynei-blei ha ka ba seng ya ka balang bakui ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakui ko Jingisynei-blei ba penman hok yangi ko Jingisynei-blei ba sindrang ya ka jingim jangim ko Jingisynei-blei ba kudup yangi kamtam hatimir ka jingiap ko Jingisynei-blei ba ai yangi ka jingim bani jinom ko Jingisynei-blei ba don rangkat batni haman gibinda ka jingim jangim ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding dujok ko Jingisynei-blei ka atiar ka jingkala ka ba mut kinompop ba e donut ko Jingisynei-blei ka jinglengo ki angel ba ka jimbam shempang ki rikui ko Jingisynei-blei ka jimbamla shempang ya ki jimmaya ublei ko Jingisynei-blei ka ba se yangi na ki jingjinjar barro ko Jingisynei-blei ka talong ka jingsuk bat ka jingkemen jangi ko Jingisynei-blei ka ba khot yangi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha ko Jingisynei-blei ka ba kintup ya bahoro ki mati jongu ko Jingisynei-blei ko pansniat jong baro ki jingta ublei ko Jingisynei-blei hak ka ba baro ngiyo Jingisynei ko Jingisynei-blei ko jingtengen batiang ya ki to ki balinga mensim ko Jingisynei-blei ka jingkermen ki to ki badu jingkermen ko Jingisynei-blei ka jingchatai ki to ki bashem jinja ko Jingisynei-blei ko jimpelait na ki kalam ko snam bat ka batuit na ka donu jungu jisu balong ka tume ka Jingisynei yangi ko snam bat ka batuit na ka donu jungu jisu balong ka tume ka Jingisynei yangi ko snam bat ka batuit na ka donu jungu jisu balong ka tume ka Jingisynei yangi ko jisu be id ngishanya hame namar ka Jingisynei jame karku kardo yangi vai pai vai minda karku kardo ya ka jilla jangi isne ya ka jilla jangi isne ya baro ki kun ki bat shongsa ha ka jilla jangi isne ya ki baro ki nangyelam ki bang sa shajit minda kasni
but kumjuri ya bahoro ki nang te pot banang yo ya ga jingai ga jingkar ku halo jongki jisu bangin yo jingeda haganiam ni yo jingeda ke joint venture ni yo ga jingeda na ga jimma na ga jingsir paro lemba jongki ko rai kar ku kar do ya bahoro ki kon jame ki dan salam shisha ki nangyelam bahok jongi karko kardo ko jisu ya bahar kita hindering would communicate to father but sister but driver but nungi kai balasha yap aga jimmen saw kali jisu ngiaiti yakiru shaga jingisne ge jame ngiwan raro hakama jame ki bapangi peshitam ki bajinjar kabangi puson nagasam shispa pra iwei ter kadono janga kaskem koblei kadono janga kaskem ngan duai ban ngan knod tapet mat ko men siem janga taki joy ko duitara ko sitar ngan kersiu ya ka step perngap ngan aingu ya me ko trai hapadengi jait bendriu ngan duai ya roya me hapadengi pait bendriu ablei trai gendrad ngiwan banaingu yame ngiwan man mani yame ngiwan man ruai pendon buram yame namar ke jingis pon jame kodrai ngikwa ban yaro yame hagne kelip mat namar melale yeki kam babha halo jangi melale ki kam bala halo jangi jisungaiti hame ya bor ki kun ki badon minta batni hagne ka no paisni ya ki bapang ki bashitam ye ki basan jinja haga jingi ni IT hame ya ki kon jangi ki bala sakama ni duai na gabinda ki mensiam ha dim pen koi ni duai na gabinda ki kinna class 10 but class metric ki bans ki banang pen krai na gabinda ki exam ki jangi ni duai na gabinda baro ki bala du ya ga jingim jangi hagini gisni ni IT ya ki mensiam jangi shame ni duai ru ko jisu na gabinda baro ki jimpin yard या के इलेक्शन में तकासनी या बाहर की पाई जमे की बलेट बनते वोट बकुमजोरो या की नंगमिक मात की बत्ती माई जंगी नगबिंदा साइंस नेम बाकी लॉन्ग शिष्य की डाके शिन जंग जिंगरोई हाका मेंसियम जंगी हाका योक कॉट जंगी हाका रॉय का पार जंगी जिसु भाई पेंसले या बाहर की नंगमिक मात बन से शाजेड में तकासनी आई बाहर जिसु लाई लोडिंग एक जिसु ना का जिंगजिंजा तायक ये की बप्पांगी बशितम मिंता कि नंगे बोर तमाय हलो जंगी जिसु हाका करतां जमे ngate ngadummo panga be eka bor jung ba manu suai do kra road ka sme shwar ka taro jinx new jinx me jimpang jingshitam power na padeng jangi adangi nangyo jing light lud pura hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 I boring ko Jesus ben ko ben khia ing Jesus pendim mai ba penjanai ya jila jangi Jesus ya war ke namik ma ki batimai Jesus I bo ben ban dore ke jila jangi bangilong ki kon ki ba buram ye me bangilong ki kon ki ba kinmao ye me bangilong ki kon ki ba pai shame bangilong ki kon ki ba pendim mai ke chingim ka jangi ko trai Jesus taise halo jangi ke jinga ke jingar ko ke jame kargo kardo ki kon jangi ki ba dam pen kai na binda ke exam metric but class 12 I can angel jing start pura halo jangi menda hallelujah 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 rai ki kon ki ba yam sosi ki ba kitram ki ba yam imbara bor ke jing sosi ki ba jilio Jesus ke ner lagat tu jame halo jangi baro I can angel lai loy menda la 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 hallelujah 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 kotrai Jesus garku gardo yangi ben sule yangi ben gantang yangi hallelujah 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 ko himmen ko para tongin pani ke jinggar ku halo jangi ni ngakar padi piuru banduai nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang ha ka light tarik minda tayo bangin ang IT abahar ki kun ki ban sawan shimminta ki inner healing retreat na do lai tarik sngi toding lai beje ter hadu Monday hadu 6 inri tarik ai bahar ki kun ki badon ke jingkwa ban wan shimminta retreat sngi toding si sai jain sngi-blei bakinang yo jinga ke jingar ko menda ai kenang jingisne ke jingar blai ai ki inga sem baro ka wenang yo jingar ko lemba ka jingwan shimminta ka retreat bakinang light lu na ka jimpai ke dono jangi inang I kerpadi jisu ba unang isne ki baro
En er och jag tar Jesu Krist, du namn, du namn.